Ko handman ko para ha utray Jesus Christ. Habang ipet ya ka history jong kajing jong ubreu nadu kajutang barem hadu kajutang kabathamai. Ngilaban pet ban ngilaban kali kawe kajing kali nabasdang. Balay ublay utau ya kapertay kajubab kalapau syai namar ba uit ya kapertay. Balay ulatau ya ubanreu cenderang berkentai kajubab kalong kabasai biang namar ba uit yangi kibreu kikon gejung. Dailang ba kajung it kajung u ya kapertay bad yangi ba ulatau yangi. Haba ublay ulatau yangi hakajung it kajung u. Haba ublay ulatau yangi hakadur kajung u. Hakata kajing long khoj hakajing long soti hakajing long balului jungu. Ukwa yangi ba mangingin hakata kajing khoj kajing soti kajing lului kumau. Hanrei ngiyu ipat komno u adam bat ki kila kantat ya kane kajing it kajing u. Komno kila ya light na kane kajing it kajing u. Maki kila landet no ya kane kajing kuak kajing u bamaki kiniyat ha kane kalanti jong kajing it. Hanrei ngiti bau blay ulong ba it kwa yangi ki kon jung u bangin jar ngai no na kalanti jong kajing khoj kalanti jong kajing shisha kalanti jong kajing lului kalanti jong ka hok de na mata ka daw ulapha ya ki prophet baper band wan shakibreu ban ya kendu ya kibreu ban ya mir jingmut ban ya peleu jingmut ban khot ban wer biang ya ki bakin ya ha kalanti jong ka jing it ban ya biang ha kalanti tong jong ka jing lului jong ka jing shisha knang ba kin yo biang ya kata ka jing ai ka jing kurku ba ublei ula manglpa na ka banta jongki dei namar kane ka daw ba haba ki apostol jong Jisu ki kli hau Jisu balei kine ki start ain bat ki farisi ki ong ba u Elijah u haban wan haswa u Jisu u batai syai ki balei u hab ban wan haswa jong Jisu namar ba u hab ban wan ban pen kre ya kalanti na gebanta une umesaya na gebanta unong penem na gebanta unong suspa. Kalau syai kedar ba ublay upha ya ki prophet barok rengkat bat Elijah bat hadin kata ha kajutang kabatmai ngi ublay upha ya Yohanes Baptis ban penkre ya kata kelenti na kebenta kajingwan jong nong suspa na kebenta kajingwan jong mesaya ubadai unong penem jungi ujisu balai kine ki prophet balai Elijah balai John Yohanes Baptis haban wan asma ashwa jong Jisu ngiti ba Jisu udai ublehi udai unong suspa udai unong penem habawan haban penkre ya kadanut jong kibreu haban penkre ya kajing jong kibreu knang ba kibreu kin yaj be ya la ka jong kalanti knang ba kibreu kin yo biang ya kata kajing kajing kurku now blay but ujisu pat habawan unwan ban penpura ya kata kajing hanrei ngi haba ujisu haba prophet Elijah wan haba Yohanes Baptis wan kibreu kimsem layo ya kata kajing shisha kajing shisha kajing wan kajing ki kadai ban khot ya ki kun ban reu ban khot ya ki to ki balasa kama ba kin yat biang ha kalanti ka babha hanrei baro ki to ki breu kim semla yo ya kata kajing shisha ka ba ublei u la khot ya ki ba ki kin wan pai balei kito gibreu hakapor jong Elijah kim yo kata kajing shisha balai kito gibreu hakapor jong
Yohanes Baptis kim shem yo ya kata ka jing shisha ya ka jing khot ka jong namar ba maki hidalade ki kentaj ya ublay. Habang idon kaman sim kentaj ya ublay. Habang idon kata kaman sim ban kentaj ya ka jing shisha nyim yo walada ngiyos ngeu ya kasur ka jong hi ka bau khot yangi. Dei mata ka daw nongkong na syabe hakane kasngi ban kumjuro hakine kisngi ki ban sawan kat bangi dang pan kre yaladi na gebanta kasngi kraw kasngi Christmas ka jingkan mau jungi ya ka jingka yau Jisu hakane ka perthei haka yinga sem ka jungi haka jing em ba marwe jungi ngi hab ban pedang nongkong na syabe ya ublay ubadai ka jing ubadai ka jing shisha ubadai ka jing luloi nya bersngutu ya gane ladang isngutu bau ngide ke jing thau ke jung blay habau blay ula thau yangi dakikti ki basis dakikti ki bahok ke jungu dakikti ki baloi ke jungu dakikti ki ba ik ki jungu yangi iwei pai wei ladangi pediang ban ngitip ya gane klempep ngila ban pediang yo lemda komta ngilong kum gitu ki briu hakapor jong Elijah lemda komta ngin salong gitu ki briu kum hakapor jong Yohanes Baptis ngin salong kum gitu ki Farisi ki Sadusi ki briu hakapor jong Jisu wala da ngitip bau Jisu dai nong sispa wala da ngitip bau Jisu dai nong panem jungi wala da ngitip bau Jisu unwan ban pen pura ya kata ka jing ik ka jong blai ha ka jing im ka jong pi ngin sa kentajo ngim don por na ka bantajung kano kalong ka basnusi ko hanmen ko para habang ipej ha ka jing im jongi iwei pawei kum ki kon Kristan ha ka ne ka por ha ka ne ka juk ngiti bangi da pan kre na ka banta kasngi buram kasngi Christmas ni pan kre ha ka na kurkom ni kan pan kre yala de tang nabar ngi pen kre tang iladi nabar Henry hapo pat jungai bak lebak ka jing pen kre jungi de na mata ka daw ngim don por wat tang si menit ar menit bandem khosiu hakmat une unong suspa hakmat une unong penem jungi ngim don por ban sim ka Bible ban puli wat tang si lain cisngi ngim don por ban ngap ya ka sur kren ka jungu ngim don por habang ngim don por ban snap ya kasur ga jungu habang ngim don por ban penlej por rengkat ban unong nong suspa jungi unong panem jungi kamentoy ko hanmen ko para ka Christmas kamentoy kene ka ayom daben kine ki khandai sngi kisngi novena dein mata ka daw ha kene kisngi ublei hi daladi u Jisu hi daladi da kasur ga jungu u khot wearing ayepi hoi klet no ya kine kisngi ki baladep pilalan ded yu pilakan ta yu kum kito ki breu ha por jong Elijah kum ki breu ha kapor jong Yohanes Baptis kum kito ki Farisi ki Sadusi ki bale ha Jisu klet no ya kito pan be ya gijing em jong pi wan pai biang shu shong hakmadu Jisu dem kosiu hakmadu Jisu shim ka Bible puli puson ngap ya ketin ga jungu pen kre ya lade tang ga jing pen kre jung pi ha ka ne kerkom tang ga jing pen kre jungi ha ka ne kerkom ngila ban yo ya kita gi jing e gi jing kerku gi bapura na u ngila ban yo biang ya ka ne ga jing ya ka ne ga jing lului ya ka ne ga jing soti ka ba ublei ula thau yangi nado basdang ka perthei nado basdang ka jing em junga ba jung pi Dei mata ka daw ko hanmen ko para ha ga ne gasngi token ngin dam ngungon ka khle ga jungi hak jat ka dikna jungo Chris ba Chris hidalade unwan ban Christian yangi unwan ban ai bor yangi ba mangi ngila ban penlej por ha ga ban pen kre na ga banta ka jing em sim jungi ban priang yu Jisu om kata ka jing pen kre ka bahabar ga jungi hoi klampep ka jing pen kre ka bahabar ga jungi ka jing bu ya ki klor ka jing bu ya ki laj ki baper ka pendit tenat ya ying ka jing bo jungi yaw de ding Christmas hot ki long sibenta ka jing pen kre jungi Henry ngim dei ban kledro bangi haban pen kre ya la ka jong ka men sim ya la ka jong ka danut
ban pediang yaw ne nong su spa da ka jing lui jong ka jing em jong i da ka jing soti da ka jing khoj jong ka danut jong ka men sim jong ka jing embreu jong i an yoro yaw Jesus Christ